Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka sorkar jylla lyngba u Myntri Rangbah, u Conrad Kongkal Sangma, ha ka 18 tarik bnai Ïaïong 2020, u la pynbna paidbah lyngba ka social media jong u, ha ka rynsan Twitter bad Facebook, ba sa arngut ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ki la ngat ha ka jingpang coronavirus, kiba kynthup na ka longïing jong uba la ïoh nyngkong eh ïa kane ka jingpang, bad sa iwei pat i dei ba trei hapoh jong kane ka longïing. Da kane ka jingpynbna jong u Myntri Rangbah, ki briew kiba la ngat ha ka jingsar jong kane ka jingpang ha kane ka jylla Meghalaya ki la kiew mynta sha ka 10 ngut, bad haduh mynta ka jylla ka dang don tang uwei uba la duh noh ïa la ka jingim, kata u Dr. John L. Sailo Ryntathiang, uba la khlad noh ha ka 15 tarik u Ïaïong 2020. Katkum ka jingtip ba la ïoh na ki bor jong ka tnat ka koit khiah, la ïathuh ba phra ngut kiba la ngat ha une u khñiang jingpang ki don mynta hapdeng ka jingkoit jingkhiah hadien ba ki la ïoh ïa ka jingsumar sukher.